Hadin gajing tung ya ka parish ka bapura ha mau kerdap ya ka belatip kum ka parish ukuris usim ka jingkermen mau kerdap parish hari bhoi district ka badang hap hapo ka zone 7 kinong ilam jong ka SACYM zone 7 ha ka sengi ublei baladap ka bade ka sengi jingmi pat utrai jisu lane ka Easter Sunday kilalik ben pen scam ya kinong kitkam jong ka seng samla hakane ka parish ka batmai ki balala ban kedeu bakini kide kinong kitkam bat kinong elam jong kane ka seng samla parish ka batmai kinong elam ki bakhmat jong ka seng samla parish mau kerdap ki kunthop yau samla rangshan bor kharbi khiu kumu president ka samla bayaida nongrum ka general secretary usamla penchai suphai kumu vice president ka samla daya aimons imli kum ka assistant secretary kunthop de ki khanri ngut ki weide ki samla kanthei bat chenrang kilabate halaki snat rekam yakini kinong kitkam bat kinong elam jong ka seng samla parish mau kerdap lapen scam bat pen kubor da Reverend Father Sebastian Karmau Plang ubadei uparish priest ka parish ubabat ru kum spiritual youth director ka parish ha ka jinge don lang jong kinong sha khot sngau bha kantup de ki sister ki rangba balang lembat ki wei shushu ha ka ne ka sngi laplat paj ba ru ya ka jingroi parish anthem jong ka seng samla parish